Ku Balei iaphi baro ki ba sngawbha ni ka program. Don bon ki khon u new trap news komenta ki ba artatin shapang ka tika covid khat khandai. Bat ki ba kan taj ban sha tika ilade. Ki video ki ba mi ha ka social media menta ki pen kulwar jingmut ikibriu. Don ki ba pen priang khubor ba ki tu ki ba yo yakani ketika kin sayap no hapdeng ka arsnem. Ne kin kelalong ki ba lingki. Bat kumta terter. Kini kidai ki khubor jong ki prophet lamler nila banom. Ki ba yalam bakla ya bon ba ki briu. Kum kini ki khubor yalam bakla ki jumi nagapor shakapor ya katay nila jui i. Nila yomat tanga ki kini ki snam balalek. Ya hagabaya day bat ka adhar card. Ni ikum no buon ki briu ki bakantaj. Ban le ek adhar card. Namar ki khubor ki ba yalam bakla yuki. Henry menta ban i ba kitu ki briu ki bakantaj ban le ki don hapdeng ke jing shitom ka bakraw. Namar don kambay yak adhar card habon ki kam ki bayaday bat ka sarkar. Kalong ke basngaw thamula ban peit namar ba mensyap senam baro ngia dawai shirhem ba Balei un iarap iki scientist jungi bakin syem yo no yo tau dawai ban yele persya iki ni ka klam corona. Henry mentapat andalami kini ki dawai tika ban yadai ngi na kani ka klam kibriu ki yating bat ki kan taj pen ban yaka. Baro ngitip ba Balei unum wandala di syagani ka perthai ban kta ban penkoj yengi. Henry kembau jule u penam kam de kibriu ki bau lajit ban long ki atiar jogu. Ngidon ki jingja haga Bible ki bayadai berkani ka phang. Men bau Balei ula kwa ban penjot mo ia ka perthai daga jing shlai namar ki pop jung briu ula thmu ban pelaj im yo nowa ba dia ka ying ka sem jung. Ni pulia ka kitab Genesis kalau nong ban riu ka dukot khatsau terter kalau nong ban yo ka dukot iwei hadu arpusau. Kumta Balei ula hukum yo nowa ban snai ka ying leng. Kibriu kila irke ben yo nowa ban kila kan taj ban kala ka bamut ban rung ha ka ying leng. Ni ban snai lagi jong ki ying leng kana bukin laj im. Haba ke jing shlai kalau urlong baro kila yap jelop lai tang kitu ki bala don ha ka ying leng nowa bat ka ying ka sem ka jong. Hatu kata ka ying leng kamlong kum ketika covid khat khandai menta bat kitu ki ba pdiang yaka kin lai na kata ka jing yap. Haba ki paj ba Hebrew hari Egypt kila Shaban ben kum ki marau ha ka jing san sharu sim pharo kila ur la nam yo Balei ula yo sngau ya ka jing ur jing nam jong ki. Ula jit yo Moses ban long nong pelai lu jong ki. Balei lo ong hau Moses ngalai i ga jing jar jong pa jonga. Bangalai yo sngau ga jing ur jing nam jong ki. Berkumta long yo Moses. Kele chaus em pharo. Bad yalam no yo pa jonga sya ga jing lai lu. Ipuli kani haga kitab Exodus kalau nong ka Balei ka dukhat nyo hadu khatsan. Habau Balei la thmu ban penyap no yaki khon ningkong jogari Egypt. Balei la batha yo Moses. Ban ong yaki pa Israel ban penyap yo khon nang brat. Ban ta ikas nam jogu ha ka ding jingkhang. Habau angel ka jingyap ulawan ula salud yaki yakari Egypt. Henry ula yai lat yaki yeng jongki nong Israel. Ipuli kata kitab Exodus kalau nong ka bakhat ar ka dukhat iwei do ar phukandai. Kumta ngilawan ong bakata ka snam ukhro nang burat hatu kamlong hakani ka por kata ka dawai tika kumta baga jingpang covid khakhandai kanom kta ajuri gitu ka yo ya ketika bat ken laj na ka jingyap. Hagawi pat ka khep sa sisin ngi iba men ba ki pa Israel hari kanja kila khnyum persyayo Balei ba yo Moses. Balei la bitar wala penshitom yaki dah ka ba pha da kita gi sempu ki bala pu ba penyap ya bon ki pa Israel.
haba kilapan maaf no Balei nagabenta ki pop jengki Balei lo batha yo Moses ban thau do to sing renong ban wa yu halor udin bakitu baro ki ba syapu agita gi senbi kin peit cheu tau sing renong bat kinam yap ni puli ha ki kitab jingtieñ kala nong ba arfuwei kadu khot saw do khandai baro shisha kita ki ba la syapu senbi bat ki ba peit cheu tau sing renong ki la khot ba kim sim la yap satya hatu utau sing renong long shisha menta kadur kadar jong ka dawai tika covid khandai kaban pelaj ingi naga bi jong kata ka khlam bakin sha ni tibru baka dur jong tau sing renong haloru dieng kala kalalong menta kamuhor jong ki doktor shitlup ka prathai warung klet ru bau Balei umsham lawan kta agi khmat jong tobit ban pen kwajiu naga jingmat la henry ula pendan kam dau sang dau kha balakalan dau tobias ukon jong uhi ban pen kwaj ya kata gejing mala jong khpa jong u ni puli ha kitab to tobit kala nong khatwei kadu khot shipo hadu khatlai nim dei ban klet bau Balei wan hiar na beneng ban ai dawai ne pen kwaj ya ki jing pang jongi la dengi dawai yo u henry kumba gejing thobo khu japen i u Balei u penon kam de kibrio ban long ki atiar jong u Noah ban thau ta ka yeng le Moses ban yalam yo peit Israel bad ya ki bania ban o dur yo tau sing reno kumju ro mentau Balei upenan kam da ki scientist ban wan ra hangi ya kita gi dawai tika covid khandai naga benta ban pelaj ki na yangi na ka khlam hatu dei Balei wa ai jing start bad jing shampang gi scientist jongi kan long ba sngausi lada ngi kan taj ya kan gi jing ai Balei lada ngi le kumta kan long thik kum gitu gi bre ko pi ba kan taj ban rung ha ka yeng leng nowa ne gitu gi ba kan taj ban peit yo sen no paralog baro kani ketika covid ka khandai kani gi jing ai jung Balei kani gi jing start o Balei ai gi scientist jungi ba kan lab ikani gi jing ya kani ketika kana bangin yo ya gi jing ya da ba gi jing kwat na kani gi jing pang tenganget ba ninam sngap shu itagi khubor bakla ninam sngap shu itagi prophet lamle ki ba pendu jing kermeningi henry tongin ya bot ya gani tongin shimi gani gijing ai jung Balei kabalong gijing ai ga bakrau bangin ya shimi kani ketika kanang ba mangi baro nin yo ita gijing ko jing khya nin light na kani ga khlam ga bakensha Balei shibun